Ngi la ïalong MLA lang 2013-2018. Bad mynta i don ryngkat ha ka party NPP. Mynshuwa i don ha ka party UDP. Bad ma i ruh i la poi lang sha ka party NPP ka jong ngi. I don ki paralok hangne kum i Sordar jong ka Marbisu, i Bah Rang Star Singh Kurbah, i ba don ryngkat bad ngi ban pynshngaiñ ïa ngi. I Bah Erolson Jyrwa, Acting CEM jong Hima Nongspung. Ki nongkitkam jong ka party jong ka Mawphlang Block NPP. Ki unit kiba pher kiba pher, ki polling station committee kiba pher kiba pher, ki women's wing, na man la ki polling station committee, ki women's wing jong central body, ki NPYF central body, bad ki NPYF jong baroh ki polling station committee kiba i don mynta hangne. Kane ka dei ka jingïalang jong ki nongtrei. Da phi peit hangne ha jrong ngi la thoh, ka dei ka jingïalang jong ki nongtrei, kam dei ka jingïalang paidbah. Ka jingïalang paidbah ngin sa pynlong kham hadien, ngin sa pyntip ïa phi. Hangne ngi khot tang ki nongtrei namar ba ki wan ki riew rangbah kiba dei jong ka party ban ïatrei lang. Nangta nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Jit Singh Kurbah, President jong ka NPP jong East Khasi Hills, kumjuh i Bah Aibor iba dei u Secretary, nangta ngi don i Bah Sohkhlet Samla, ba dei u nongïalam jong ka party NPP, NPYF jong ka East Khasi Hills, bad baroh ki nongïatrei kiba don shadien jong nga, ngan ym lah ban ïoh iwei pa iwei. Ka jingkhublei kaba kyrpang eh mynta ka sngi ka dei ïa ka group jong ki paralok kiba wan na ka party UDP jong ka Mawphlang constituency, kiba la wan ban pynïasoh bad ngi mynta ka sngi. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa kine ki paralok kiba la wan ryngkat bad ngi mynta ka sngi. To ngin ïatrei lang, ma nga bad ma phi, ban pynlong ïa kane ka constituency kaba phyrnai, kaba uba wan nawei pat ka constituency un da phai dien arsien ba un bynnud ba katne ka Mawphlang ka kiew. Ha ki 5 snem kiba la leit noh, ka Mawphlang ka ïaid da u back gear, ka ïaid shadien. It moves backwards. Ngim trei shitom, ngin ïaid first gear, second gear, bad ngin wanrah da ka top gear ha ki 5 snem kiban dang wan. Phi la pynshet ha nga ïa ka lyngkor, ngan kit, tangba nga donkam ba phin ïa khyndiat lang ïa nga. Marwei ngan ym lah ban tai. Te kane ka sngi ka dei ka sngi kaban sah jingkynmaw ba ma ngi kum ki nongtrei ngin leit sha la ki jong ki lyngkha. Shi bnai ruh ym don shuh ba ngin trei. Bad kaba phylla ka long, ngi trei mynta shi bnai duna, tang ar sngi ngi la kheit. Ba kloi ba u soh jong kane ka politics, tang ar sngi la kheit. Kata ka mut 27 ngi thep, ngi shong thait 28 bad 1 tarik, ha ka 3 tarik ngi la kheit. Ai ba uta u soh ba ngi kheit, wat la tang ar sngi ngi shong thait, un long u soh uba bang uba ngin shlur bad ngin kjut 5 snem. Uta u dei u soh jong ka jingjop kaba ngin celebrate ha ka 2 tarik. Ngan ym bun ktien. Ngi la ïohsngew ki jingkren jong kine ki nongkren ba shuwa jong nga. Ngan ym pynblad pat ïa ki. Bad ngi ap ïa ka jingkren ba kham kongsan na u kongsan jong ngi, na i Sir Prestone Tynsong. Ngan ong ïa phi, nga dei u candidate jong ka NPP na Mawphlang uba khlem ïoh dowry. Phi tip kaei ka dowry? Haba phi leit shongkha sha kawei pat, khamtam ki jaitbynriew Hindu, ki ju siew ïa u shynrang, ïa kata ki khot ka dowry. Nga khlem ïoh dowry. Namar nga ïohi ki kot khubor, nga ïohi ha social media ba kiwei ki briew ki kyrtong na kiwei pat ki constituency, ki kam na kiwei pat ki party, ki kam ba ka NPP ka thong da ki klur, ka thong da ki phew lak. Ïa nga ka NPP ka khlem thong bad nga khlem pan. Ngi leit ban pynïasnoh, ngi leit ban ïathoh da ka jingïeit, da ka jingshaniah, da ka jingkyrmen bad da ka jingkitkhlieh. Ma nga ryngkat bad ki paidbah kiba don bad nga ha kata ka por, 26 tarik u bnai July 2022, ngi la pynïasnoh noh sha kane ka party NPP kaba la ïalam ïa ka sorkar MDA. Ngi don ha ka thma ka jingshah kren beiñ, ka jingshah kynnoh, ka jingshah kylleng maw, ka jingshah bynthiew. Hynrei katba ngi dang shah kren beiñ, katta ngi dang ïakiew. Ngan shu ai nuksa ïa phi kawei. Lada don ba ong katai ka dukan kaba ai bih, yn dang don ba leit dih sha. Ngam tharai. Hynrei haba phi peit ba katei ka dukan kiba bun kaba ïa bam naduh mynstep haduh janmiet, ka pyni ba ka jingkynnoh ka dei kaba thok. Ka party NPP kaba don lut ka jingsniew baroh. Hynrei phra ngut mynta ki MLA ki bym don ha ka NPP ki la pynïasnoh noh sha ka NPP. Bad mynta 58 ngut ngin ïaleh na ka NPP, 31 ngut tang ki MLA. Ki la don lypa ki sitting MLA kiba ïaleh na kane ka party. Kumba ong ki rangbah mynne ba kiwei kiwei ki party ki kam ba ngin synshar. Katno ngut ki pynïeng. Kumba ong ka TMC. Pynrung kyrteng ïa ki longkmie ngin ai 1000 shi bnai. Pynrung kyrteng ïa ki samla 1000 shi bnai. Lada phi kheiñ ka jinglut ïa ka jingdon briew hapoh state Meghalaya kan lut kumba 600 klur shi bnai. Katno hajar klur san snem. Bad kata ka jingkam jong ki pat ka ong ngin ai hadien 100 sngi ynda ka TMC ka la shna sorkar. Lano kan shna sorkar? U Saket Gokhale uba la wan hangne ban kop ïa ka NPP, u la kop ïa u Sir Prestone, u la kop ïa u Sir Conrad. Mynta u shah kem u don ha jel bad ka dei ka sien kaba lai nga tharai lem kaba khlaw la shah kem. Kane kata ka daw paidbah. Ar tylli kiei kiei kiba ngim dei ban ngop. Ngim dei ban ngop ha ka jingshah pynbieit bad ngim dei ban ngop ha ka jingshah thiah. Ha kine ki sngi lei ki la pynbna. Ngi la ïohsngew ka khubor ba pynbna ka u Bah Kennedy um ïaleh election shuh namar ba ka lok jong u ka shitom jur palat. Hynrei ka lok jong nga ka don hangne bad nga mynta ka sat ka khlaiñ. Ïeng duh ngan pyni. Ki jingpynbieit 30 jait ki wan. Namar u sngewthuh um long shuh ban ïaleh. Sdang ban tyndung na kadiang, sdang ban tyndung na kamon, sdang ban tyndung na khmat, sdang ban tyndung nadien. Hynrei na jrong kim lah ban tyndung namar utei uba kyrkhu na jrong un sa kyrkhu. Te ngan ong ka ktien kaba nga ong ïa phi. Paralok. Ngi don sa shi bnai duna ba ngin ïa. Kum ki nongtrei kiba ngin ïa trei. To ngin ïa trei shitom. Da ka jingstad, da ka jingshemphang, da ka jingkitkhlieh. Na ka bynta ïalade, na ka bynta ki khun, bad na ka bynta ka pateng ka ban wan. Ngim lah ban shu kynran dien sah. Ngim lah ban ïaid back gear sah. Tang kawei ka back gear ka don. Tang wei gear. Hynrei san snem ngi ïaid back gear. Katba ka front gear ka don, ban ïaid shakhmat ka don. Haduh san, haduh hynriew, hynñiew gear. Balei ngi kyntait ïa kata? Balei ngi kyntait ïa kata? Ngi la wanrah ïa ka division Mawphlang hangne. Mynta ym dei shuh tang u SDO, engineer um don hangne. Hato ngin pynshong theh thai ïa ki hangtei? Kum ong Bah Samlin baroh ki rural la lut shu sawïong baroh. Ai kam ïa ki ba kin trei da kaba ngi wanrah ki jingtrei. Ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat hangne. Ha kine ki san bnai ka jingjoin jong nga sha ka NPP. Ryngkat ka kular na u Chief Minister Conrad Sangma, ryngkat ka kular i Bah Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister jong ka government, ryngkat ka kular na u Bah Sniawbha, u Minister jong ka sorkar, bad ka jingkular jong ka government, nga la join sha ka party NPP halor kine ki nongrim. Kawei, ban pyntreikam noh ïa ka PHC ha Tyrsad, bad mynta ka PHC Tyrsad la shna. Ban wanrah noh ïa ka division Mawphlang, bad mynta ka division Mawphlang la wanrah. Ban pyntreikam biang ïa ka Science and Commerce College kaba la sahkut da ki snem, bad mynta na ka liang Chief Minister u la shim khia, u la thoh sha Government of India, bad la mih ka order ba la kumno kumno kin pyndep noh ïa katei ka Science and Commerce College hapoh u bnai June mynta u snem. Khnang ba ki khun ki ksiew ki jong nga jong phi kin ïoh ban pyndonkam ïa katei ka college. Mynta wat ka Crossing College kaba dei ka private college mynta la ai shimti da ka sorkar ba kan siew noh ka sorkar ïa ka tulop baroh jong ki nonghikai. Mynshuwa katno na man la ki district, na man la ki balang shnong ki hap ban contribute, ki hap ban noh synñiang, ki hap ban kynshew ban noh u synñiang u bynhei sha ka Presbytery ban pynïaid ïa ka college. Hynrei mynta na ka liang sorkar kan siew ym duna 13 lak man u bnai. Tang ka tulop ïa ki nonghikai. Na ka bynta jong no? Na ka bynta ki khun ki ksiew bad ka pateng ka ban wan. Kata ka dei kaba ngi donkam. Ban koit ban khiah. Ki hospital. Ngi don bok hapoh Mawphlang constituency, ngi don haduh lai tylli ki hospital. Ka Mawphlang CHC, ka Tyrsad kaba dang shna mynta bad ka Nongspung. Ngi la don ka subdivision jong ka PWD. Ngi la wanrah sa ka division jong ka PWD mynta hangne. Kan suk. Ngi la wanrah ka college, Science and Commerce College. Bad mynta kane ruh ka la dei ka government college, ka ban shu ong noh. La fund na ka government baroh khoit. Ki skul ngi la shna. Ngim duna shuh ha ka jingkoit jingkhiah, ngim duna shuh ha ka jingnang jingstad. Kaei kaba duna mynta ka long ka lynti ka syngkien. Te hynrei hangne ngan shu batai ïa phi paralok, ha kine ki san bnai ki jinglong, ka jingrung jong nga sha ka party NPP, ngi la wanrah kine ki jingtrei. Tang na ka PWD kiba ngi la wanrah, na ka bynta ka kyrphei ba kan don ka lympung jong ka seng Khehlang, 1 klur 84 lak la ïoh sanction bad mynta ka jingtrei kan sdang noh. Na ka bynta ka surok hapoh Nongspung Langsheng kan don ka jingïaseng synod hangtei hapoh Lyngkhoi mynta u snem. Na ka bynta ka jingïaseng synod kaban long hangtei, ngi la sanction ïa kane ka surok bad mynta la sdang trei, 4 klur 99 lak. Tang 1 lak ban long 5 klur. Kane ka surok kaba ngi ïaid nangne, kaba ngi khot ka Mawphlang Balad Road, MB Road, kaba sdang naduh Umpamtih haduh Weiloi. Ngi la ïakhun ïa kane ka surok namar kam long shuh ban ïaid. La jop rathai khamtam kiti ki thaiñ Lyngiong Tyrsad. Bad ïa kane mynta ngi la ïoh sanction 50 klur bad ka jingtrei ka la sdang mynta. Da phi peit shapoh Wah Rina ngi khot, Dong Mawblah, ka jingtrei ka la sdang. Nangta ki don sa kine ki surok kiba ngi dang ïoh sanction mynta. Mano ba dei na poh Lyngkien bad na Them Lyngiong, shu rah tang ka kti nangne. To, ki bun. Ngi la ïoh sanction na ka bynta ka jingkieng hapoh Weipyrlun kaba u MLA barim u la sdang, hynrei hadien ba khlad ma u ka sah lyngkrang. Bad mynta ngi la ïoh sanction tang ïa kane, ngi la ïoh sanction 3 klur 24 lak. Kieng ha Lyngkien Ramklang 1 klur shiteng. Ngin pyntrei noh hadien ba dep ka election. Namar ym lah shuh mynta namar ba ka la wan model code of conduct. Kine ki dei tang na ka surok kiba ngi la ïoh sanction ha kine ki san bnai ka jingleit jong nga sha ka NPP da ka kular kaba kine ki rangbah ki la kular. Ki dei ki rangbah kiba shisha kiba pyndep ïa ka ktien ka kular, nga ruh nga pyndep ïa kaei kaba nga la ïa kular. Ïa kine ki dei ki jingpynbna kiba nga pynbna hangne kiba ngi la ïoh sanction. Ngam dei u MLA, nga la pan jingïarap shuh shuh na i Bah Prestone namar ngi i ki jingdonkam ki paidbah. Ngi la ïoh sanction 200 ïing, ka tin sop ïing, lai bundle shi ïing, ka long 600 bam. Ngi la dep sam ha 13 tarik une u bnai ba mynta. Dang don shuh kiba ngi la ïoh sanction. Hynrei na ka daw ka jingpyrkhing namar la declare ka election, ngim shym lah shuh ban sam. Ki bun kiei kiei kiba ngi dei ban leh. Te nangta ngan shu pynbna hangne ïa ki hynriew tylli ki surok kiba la dep rung, tang ba ngim ïoh sanction shuh namar ba ka por kam sah shuh. Te i Bah Prestone in sa batai kine ki sanction naduh kin wan. Kata ka dei kawei ka surok na Tyrsad sha Mawsynram haduh Lawphla Mawlong, ka surok na thaiñ Thynroh sha Lait Mawpen, ka surok na Nongwah Pomsangut Nongmadan Rempna, ka surok na Umkaber Umsawmat Lyngdoh Phanblang, ka surok Lait Mawhing haduh Lait Mawsiang haduh Lait Tihlong, ka surok Mawkhar Shiyieng. Ar tylli ki surok kiba ngim pat ïoh jingtip ba thikna na ki officer jong ka PWD, ka dei sha ki thaiñ Laitkroh bad Mawbeh, ngam nud ban kren hangne namar haduh mynnin ka sngi ngam pat ïoh ïa ki data. Te hynrei ki hynriew tylli shane bad ar tylli shatei ki surok kiba ngi la pynrung. Ba ngi la pynrung. Kawei sha Mawbeh bad kawei ha Laitkroh. Tangba ngim pat ïoh ïa ki data kiba thikna, ngam kwah ban kren. Kine baroh ki dei kiei kiei kiba ngi la ïatrei shitom ryngkat kane ka sorkar hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma bad hapoh ka jingïalam jong i Bah Prestone. Ki dei kiei kiei kiba ngi hap ban ïa pyrkhat arsien. Kumba ong i Bah Deng Samlin, ïa ong Bah Kynrad ba leh heh ka sarong 30 jait. Nga ruh nga long, nga long NPP, don lut ki jingsniew ha nga baroh. Hynrei mynne nga ong ïa phi, ngan ïathuh ïa phi ki jingshisha, ar tylli ki skim kiba heh kiba la wan hapoh Mawphlang constituency. Ha ka por shuwa ba kan wan ka Indigenous Drama Day hapoh Mawphlang, ka International Festival kaba ngi khot ha u snem 2014. Ïa katei ka festival la mut ban rah sha Sohra. Don ruh ki la mut ban rah sha Ri Bhoi. Kane ka dei ka festival ba la peit da ka Government of Meghalaya lyngba ka Tourism Department bad kiwei kiwei ki department. Ha kato ka por u Mukul Sangma u bynshet ha nga ban ïatreilang bad ka tourism kum u parliamentary secretary jong ka tourism. Bad u ai ba ngan peit, lah ban ong ym dei 100%, 90% nga peit ma nga ïa ka tourism. Nga ïakhun bad u. Ka ktien phareng ka ong charity begins at home. Ka mut kaei kaei kaba bha ka sdang na ïing. Nga dei u trai jong ka tourism department. Balei kane ka festival ka dei ban leit sha kiwei pat ki constituency? Balei kam sdang na Mawphlang haba nga dei u trai? Ka jingsdang ka dei ban sdang na ïing. Nga dei ma nga u trai ïing, nga peit ma nga ïa ka tourism. Nga ïakhun bad ngi ïoh ïa kane. Tang na ka surok ngi ïoh 24 klur shiteng. Lada wan ki festival kiba heh, ngi ïoh development kiba bun. Ka bynta kaba ar, ngi ïoh tang ar tylli ki Saint and Thomas College. Kawei hapoh Mahendraganj, Garo Hills, bad kawei hapoh Khasi Hills, hapoh Khasi Jaintia Hills. Kawei hapoh Garo Hills, kawei Khasi Jaintia. Ha kato ka por iba bat ïa ka Education Department i dei i Professor R C Laloo, i Ma Roytre Laloo, ngi ju khot. La pyrshang ban rah shawei pat. Hynrei nga ïakhun ba dei ban ïoh hapoh Mawphlang. Nga la kren ïa u Lyngdoh Mawphlang, Bah King ngi khot, bam kwai ha duwar U Blei. Phi kloi ne ban ai jaka ryngkat bad Myntri Blah, iba dei Myntri jong ka hima, ba dei ruh MDC. Ngi la ïakhun ïa pynïoh ïa ka jaka bad ngi ïoh ban wanrah ïa ka Saint Thomas College. Don uwei minister ba kren shuh ïa nga lai bnai. Namar u duh nga ïoh ma ngi. Na kata ka daw nga ong ïa phi, ka dei ba ong Bah Samlin, lada phi ngai ngai, phi ngar ngar, ym don ba sngap. Kata ka dei ka jingshisha. Kata ka dei ka jingshisha. Lada ngai ngai than, kam long. Te ngan ym kren bun ktien, te nga ong ïa phi, tang kawei kaba nga sngap, ba nga don ha ka party kaba nga ïohi ka don ka jingkyrmen. Ai kin beiñ, ai kin kynnoh, ai kin kren lai phuka. Hynrei haba kut ka jingshisha ka kren. Nga kynmaw sah ki kren ïa ka border issue. La mih lut ïa ka khubor social media. La kynnoh ba ka sorkar MDA hapoh ka jinglam jong Conrad Sangma ka la die ïa ka jaka jong ngi sha Assam. Ki shnong ngi sha Assam, ki jaka sha Assam. 800 kilometer tam ka don. Lehse don hangne hangtai tharai. Hynrei nga kynmaw sah ïa u Conrad kum u nongïalam ba radbah. U kren hapoh Assembly ha Dorbar Trai ba ïa ka aiñ khlem shna ha Motphran, khlem shna ha ki kot khubor, khlem shna ha ki social media, la shna ha kane ka dorbar kaba kyntang bad kaba heh tam ha ka state Meghalaya, ha kaba tang 60 ngut ki rangkynsai bad ki thei da jied ki shong ïa ka dorbar bat. Bad hangne u kren, sngewthuh kano ka shnong kaba la leit sha Assam, lane katno meter, katno spah meter, ne katno kilometer, kata ka jaka kaba phi kynnoh ka la leit sha Assam. Jir jir jar jar kum ka khnai haba ïaid ka miaw ki ïasngew. Katba ki kyrtoh sha surok la sngew kumba ka la die lut shisha. Kane ka dei ka jingkren jong ki riewbarim, jong ki mynbarim, u Khasi u ong, ki dei tang kita ki ksan ha rympei, katba ha ka dorbar ki rem kim nud ban jylliew. Ngi don u nongïalam, ngi don ki nongïalam ha ka party NPP. Te na kata ka daw ngi don ka jingkyrmen. Paidbah, wat duh jingkyrmen, wat duh jingkyrmen. Ngin jop bad ngin pynbha ïa ka constituency baroh kawei. Ngi donkam ka jingtreilang. Ma phi bad ma nga ngin ïatreilang ban pynlong ïa kane ka constituency ka model constituency. Lehse ngi don Sir Prestone, Deputy Chief Minister, don Bah Samlin, kim dei ban sngewrem pat ïa kata, lada nga ong ngan pynlong ïa ka Mawphlang ka model. Ngin ïaknieh kein. Haba ïa mareh ate, ngi dei ban ïaknieh, em mano ban long nyngkong. Nga ngan knieh ban long nyngkong, balei long nyngkong ka ma ki? Nga nga kwah ban long nyngkong. Te hynrei ban long nyngkong, nga rwei ngam lah. Kumno ong ïa phi, ngan lur, ngan tan ïa ka lyngkor, tangba ïa khynñiat lem na dien. Ïa khynñiat lem. Nga long ka tnum ban tap, phin lait na ka sngi, phin lait na u slap, phin lait na ka lyer. Tangba ka tnum kam lah ban don khlem ki paia, dei ma phi ki paia, dei ma phi ki rishot, dei ma phi ki khnong, dei ma phi ki rijied. Ngin ïatreilang. Nai peit ïa ka jingbakla ka jong nga. Ngam biang, ngam bit ha ka longbriew ka mangbrew. Nga bun ki tam ki duna, nga bun ka jingbakla. Te hynrei ngin ïa peit ïa ka jingbha ruh te. Lada ka dei kti ïa ka jingbakla, mano uba khlem pop? Ong ka kyntien, ong ka jingthoh. Ngi ïa bakla. Bad lehse ïoh don ka jingkren ka jong nga, ïoh don ka kam ka jong nga, ïoh don ka kular ka jong nga kaba nga la pynmong ïano ïano. Nga pan map arti arja. Bad nga kular ban trei shitom nangne shakhmat. Bad khamtam eh ïa kine ki paralok ba dang wan thymmai. Mynta ngim dei shuh kiba thymmai, ngim dei shuh barim, ngi dei ki NPP. Ngi dei ki nongtrei na ka bynta ka Mawphlang. Nga bad Bah Philemon bad Bah Kospar, ha ki election kiba la dep, ngi ïa tyndung, ngi ïa tynruh, ngi ïa kawang ktieh, ngi ïa kawang maw. Shong tang ban ïa bok, ngim pat ïa bok shisha. Hynrei la don lut. Tang ba kata ka dei the beauty of politics. There is no permanent friend, no permanent enemy. Kata ka dei ka jingitynnad jong ka politics. Klet noh ïa kaba la dep. Por ba la leit kan ym wan phai. Ngin thaw thymmai nangne shakhmat. Lada ngi dang kynmaw ïa kaba la leit noh, ngin ym lah ban pynshaiñ ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa klet noh, ngin ïa trei shitom. Ktien phareng ka ong, forgive and forget. Ngin ïa map bad ngin klet noh. Te nga pan map, to ïa map ïa ki lad ki let, ki kam ki duna ka jong nga. Ngin ïa klet noh, ngin ïa thaw thymmai. Ma nga bad ma phi, na ka bynta u paidbah jong ka Mawphlang constituency, ngin ïa trei lang ban pynphyrnai ïa ka ba ngim dei ban ïaid da dien. Ngin ïaid da u first gear, da u first gear, da u second gear. Ngin ïaid da u top gear. Khnang ba kiba para marjan constituency kin peit ïa ka Mawphlang, kin da jaw duh. Tang ba sa kawei nga ong kumne. Ha kawei ka sngi nga leit sha kawei ka meeting, te nga ïakut ïa uwei u paralok jong nga ha ka ïing jong u. Ynda nga ïaid na jan ïing jong u, u kiew hapoh kali. Mar shu kiew hapoh kali, u ong ïa nga, kaei kine ki briew shane imat ki dang ïa bieit kiba. Nga ong balei? U ong mynne arngut ki longkmie ki wan shongkai hapoh dukan, shongkai hapoh dukan, ki shongkai hapoh dukan. Ki ong te mynta u snem te ngi hap trei shitom lut Bah Kennedy phi. Te ngi peit surok la jot lut, ka skim ruh ym ïoh, ei ruh ym ïoh. Mynta te ha u Bah Kennedy ha ka kti beit. Te paidbah ba ïeit, nga ong ïa phi, pynsngewthuh lem ïa kito ki bym lah ban poi sha kane ka meeting, ki bym lah ban pyndonkam mobile, ki bym lah ban pule kot khubor, ki bym ju leit sha ki meeting, ki bym tip, ki kynmaw ïa u Kennedy mynshuwa ba u dang don ha ka kti. Mynta u Kennedy u don ha ka kot. Kane ka dei ka symbol jong nga. Te na kata ka daw, 27 tarik ha kyndong marwei, ha ka symbol jong ka kot, ha ka kyrteng jong u Bah Kennedy, na ka bynta ka Mawphlang, na ka bynta ki khun, na ka bynta ka lawei. Khublei shibun.